Une urus pa hadin da ulayos ngaulut na iroma syapang ubeni. Uong yeka. Balai rumah piburi yenga. Pim tu iya kata. Bat bapin buri lani bapin tok. Kamlong te kababha. Karumah hangta kalamut bedba. Une usam la jongka. Un samai, un sadom, bat un sabitar yeka. Bakala buri kala thok eu. Handai une usam la jongka. Wala ulas ngeu kum taru. Sngeu namar kador bhabreu iroma. Kakam ko reu banya kita kijingle jongka. Hang tau Roma. Kakwa ban ong yipi kumne. Tementa hakabaye dei baduta ubreu. Ngakwa ban ong yipi. Tai tu hok yenga. Pidang don jinge dei ne embadu. Karoma hangta da utang syukli kumta. Kas ngau thuba. Sngeu hi yaka Baka kalai thu iu. Bat hangta karu ka ong. Em ngam don jinge dei syu badu. Bat nganut ban smai yipi ba. Ngam don syu ka jingya dei ka jing ik badu. Une urus pa. Kat no udap da ka jing sngeu kumen. Haba uyu sngeu na ka kumta. Karuma kalong ka basyanti. Hadu kata haba ka yu iu. Pa ukmen ka dur kmat. Kaong. Te kumbang alai thu ipi. Ngakwa ban nyo sngeu na uthali chungpi. Lapidang sngeu kwa na em yenga. Bangan long i chungpi. Bangan syong hapo donut chungpi. Hadu bakut kisngi. Une urus pa uong. Roma. Kumbapi ong. Bapinut. Ban smai hanga bapim don jingya dei. Jing ichu baru tau bru. Tena kaleng jonga. Ngaru. Ngam sngeu Bat menta. Ngalas ngau dei hok hiru ban ong. Bapin long nok. Ijonga. Bat sakawai. Ngakwa ban ong ba. Ladapi ichisha yanga. Bat ban pen chisha. Bapilahun ban long pura ijonga. Ngamut ban ong kumne yipi. Pila na em. Ban pediang yenga. Bangan long kum ulok jongpi. Naduk menta kesngi. Karoma hangta kat no kadap ta ka jing sngau kumen. Ka klempoi perkat. Ba krennya ka kunta. Klem salia ka ong. Hoot. Kumbang ala pediang yipi. Bangan long iba i jongpi. Pat menta. Sajisin kumba pila terwa yenga. Saya kata ke benta. Ngaru. Nadudok nut. Ngan ong ba. Nganut ban pediang yipi. Bapin long. Ulok jonga. Naduk mentah kesngi. Une urus pa. Uru hangta. Usngeu thu ba. Karoma. Ka ichi shayu. Bat hakani hi kesngi. Karoma klem salia. Klem kenshu ya ka kular. Kajing dei jongka bat ubeni. Kala pen ken. Kala klem yu. Kala jam. Syabapalat uput. Hadin shisngi baka Roma. Kala don jingya dei par une urus pa. Une urus pa. Uong ya ka. Ngam jiyo ban kemen kumni. Haka jing im jonga. Menu menuru. Bat dei hang ni Roma. Ngan ong yipi ba. Mentah. Ngam don syu. Ka jing duna. Ngala biang lut nadong syadong. Kat bang akwa ngayo. Bat. Kumba pila pediang yenga. Kumulok jongpi. Nadu mentah kesngi. Onam don syu. Kibala ban keni yipi. Naga kati jonga. Bat wat lauta. Ubriu. Uba pila don jinge deiru. Ladu udang benut yipi. Unam don hok syu. Ban wan tuklar. Bat Roma ngan ong yipi. Ngam sngeu la syak syu. Ban ya jengai kumni. Iwe ya iwe. Ngalakwa no hi. Bangin ya don lang. Hakajuka jaka. Karumaru. Kat no ka kemen. Ka ong hiu. Ngaru kumju. Ngalakwa. Bangannya don lang. Hakajuka jaka. Ngalakwa. Banginnya syong. Banginnya sak lang rengkat. Tangba. Yai ap. Satang ban kut uni ubnai.
ngan nyekren bat ki troy dukan ba ngan pep no ban ni troy bat ki bat ngan lik shim ya baro gitar jonga bat hadin nang ta ngaru ngaluhun ban lik but bat phi kat shaba philam yanga une urus ba uru uong hoj turma bat gan ong ni phi dakata kasibnai kantang syukut ngen lik sa syakawe pat kajaka kabang adang sudep penshna kawe kaying kabahe kawe itenat bangin nyesong nyesa rengkat junom hadu bakut kisni bat shwa bapinwan but bat nga sai thu shwaru ya imei ipa jumpi mapi philadon jinge dei bat nga karma kaong hoj to hakani kesni janmit karma kala perkat kaong imei ipa kisngau tenat kitip hiru bangai ik bat ubeni handai ngan thok laga thok iki pangan don jingedei shu bat ubeni bat hadin dangal dep yekren bat ki lada kisngau tenat nekim sngau tenat ru lada ki pediang nekim pediang nakaliang jonga ngalahun pan mino daing